Ym pyrshah u MP lada wan ka lynti rel sha East Jaintia Hills District. Katkum ka khubor kaba la mih mynta ka sngi ha u Mawphor, u President jong ka seng Congress uba long ruh u MP jong ka Shillong Seat, u Bah Vincent H Pala, u la ong ba um pyrshah lada wan ka lynti rel sha East Jaintia. Kumba shu pynkynmaw, ka sorkar MDA 2 ka la ong ba ka dang wad bniah ban wanrah ïa ka lynti rel sha Khliehriat. Ka lynti rel ka dei kawei na ki mat kaba ki seng bhalang kane ka jylla ki pyrshah jur bha. Ha ka jingpyrshah jong ki ka long ba namar ka sorkar kam pat wanrah da ki aiñ ban khang ïa ki mynder ri ban rung kyrslep sha kane ka jylla. Te halor kata ka nongrim ki seng bhalang ki sngew pyrshah. Hynrei lada ka sorkar ka wanrah shuwa da ki aiñ ki ban ïada ïa ka jaitbynriew jong ngi, te ki seng bhalang ka tharai kin da pyrkhat da kumwei. Hynrei katkum ka khubor kaba la mih mynta ka sngi, u MP jong ka Shillong Seat u ong ba ha u shimet un ym pyrshah ban wanrah ïa ka lynti rel. Haba kren halor ka jingpyrshah jong ki seng bhalang, namar ka daw ka dei ka jingwan rung kyrslep ki mynder, u la ong ba kam dei ka jingshisha namar ba ki mynder ki lah ban wan da ka trok, ki lah ban wan da ka bus. U la ong shuh shuh ba ban khang lad ïa ka jingwan rung kyrslep jong ki mynder ka dei sa tang ha ki bor shnong, ym ha ki khyrdop kiba don harud surok. U Ma Vincent u ong ba ym don ba lah ban khang ïa ki briew ban wan sha kane ka jylla. Ki lah ban wan da ka trok, ki lah ban wan da ka liengsuiñ, bad ki lah ban wan da ki bus. Ka sorkar jylla ka thmu ban wanrah nyngkong ïa ki lynti rel sha Ri Bhoi District. Hynrei na ka daw jong ka jingpyrshah jur jong ki seng bhalang ha ki snem kiba la dep, ka sorkar ka la pynsangeh noh, hynrei mynta ka la phai khmat ban wanrah noh sha Jaintia Hills. Halor ka jingthmu ka sorkar ban wanrah lynti rel sha Jaintia Hills, ki seng bhalang kiba paw jong ka Ri Lum Jaintia ki la mih shakhmat ban pyrshah jur. Bad ki katto katne ki seng bhalang ki la pyrshah kum ka JSM, HYC bad KSU. Kine ki seng bhalang ki la pyrshah halor ka nongrim ba katba ka sorkar kam pat pyntreikam ïa ka ILP kaban ïada ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, kin ym pat pdiang ïa ka lynti rel. Bad ki la ai jingmut ïa ka sorkar ba ka jaka ban wanrah da ki lynti rel ka dei ban shna da ki college, ki skul kiba bha, bad khamtam ban pynbha ïa ka surok sha East Jaintia kaba la sniew tasam haduh katta katta. Khamtam ka tunnel kaba don ha Sonapur kaba la ynda la jur u slap, ka jingtwa khyndew ka la jubor haduh katta katta. Bad ki la ai jingmut ïa ka sorkar ban shna da ka surok four lane na Ratacherra sha Umiam ban pynsuk ïa ka leit ka wan, khamtam ba ka dei ka jylla kaba ïa pynïasoh bad kiwei pat ki jylla.